Ku beli pi kiper lope jinga. Saji sen ngap yang subhai pi po jongan ni gachanan jingi langba jong kuni video ke bathamai ke bangawan rai film ta kasimta ngiro gede ke request video ha ke ba away nap dan jong ke rangba jongi ukulinga ya kane ke we ke jingli. Ngin deal kumno ngin le kumno ha ba kibru kiwan ban insol ha ka jingi ngin le kumno tongin persyang ban jubab ya ka jingli jong ni rangba. Bat ban persyang ban jubab ya ka jingli jong ni rangba ban seng thu shai ya ka jingi ngani thu pi ya ki art li ke jingia ki banga kan do ha ka jinga mana kene ngalai shilong kat ba ngadan li hayum ta don uwe ubru ya kamat jonga pakat ba udang yat kunta don pat uwe ubru uwan ha kata kapor bat uta ubru ukono ya uta ubru ubang kan do nukong ba di nong to bat ba uta ubru ukono ba di nong to kastang man mi no ka jingia ha pleng jong ni rangot kong balai ngalong nong to mi uta ubru kong ha me long nong to hang ta ke lastang mayan ya ban yamai bat kila ya sho hang tapor dan bok habdang jong kayo kibedu kipeni klat ya kini arngut bar kelat no na kajing mansau kajing jia ka bas ngosi mene kani pat kajo ka situation kajo jinjia kajia hang ni hajuai pat dan uwe ubru kumjo hi yat anti hayo bakat ba ro yat anti kumta dan ta utrai dukan umi nang ta dukan wong bameto na dukan jonga uta ubru ubade utrai jong dukan utim sang bad uran ni chapti bameto na dukan jonga bat kata kapor kibedu gelap persaman bat yo ni utrai jong dukan marketing yo ni utrai dukan unsho yo te bru tangba kai ka baphala kini por pat uta ubru ubasha keno bodi unong tu ulong berjejai uklem berpai ya kata ka jingle jong uta utrai jong dukan jaga jingdom do siang jejai bunga klem tu na dukan jepi pat dengan dur jonga pat dengan komriam jonga atau pikop pangandi unong tu uta utrai dukan wong mentagas ngi ngimnom shane ashu ekbru kiriam kum ki angel tanma kampat kum ki ksoi ukran kum kita ki jakiti ta berpong emba pipakla ngam jutu ha ka jim jonga man hading ka tu kan por kila solve je kata matar uta ubru try jong dukan ulek no si dukan jumu da ka jingdom marba ukunno bo tu bru uto Henry uta ubru pat ubasya keno bo de nong tu uklem dom setia usye henta ta jingel ke ba hading ka tu kan por umi no na kata jaga bat hat ka por kadap da ka jing phala ha po ka men sem jonga kumno te uni ubru la ban sya ya kata ka jing sya keno bo de nong tu pat halor bo la sya bat hang ne la but ban sya syo ho tau try jong ka dukan penban unang long bajajai kumno ula ban le kumta bat kumta ngambot ya uta ubru nadin bat ha ka ba khadu ngabat yo ong ba ong bale ba pidan kama yo mo ong yo kumno phila ban adjust ya kam ko to situation menne katu ka jundom jong tu utrai jong dukan ula bat epi hang ne sopti jong pi ula mut ban sho epi utim si epi kumno phila ban syak uta ubru ong utu ubru utrai dukan wa pi ong mentan ui thu inga shpo dani khatsan nit menshwa Henry nga itu tadi ngado kapor pala khaya nga ngamlong nong tu kumta kata ka jing ong jung bangalong nong tu kamla ban rai ya ka jing im janga ban rai bangalong nong tu habanga ngamlong nong tu pi ha ka jing im jangi ki insult ki jing yenjar ki wan ha ka jing im ka shong hangi pat kumnongin shim ya kata ka situation pi ha ka tu ka situation ka banangkong ketubang kendo ha shilong Mars nong tu uta wiru lastang matim si wewe pagi lastang ban yesho namar baliu namar kaju kata rajur wiru dom uta wiru dom berhangta kami no kata kejinya khajia kejinya sho kejinya dat kan pa hakani ka situation ka ba arpat ka bajia hang ni hapo juai uta bru long bajajai uni bru udom nang ni sai uni bru pat nang ni sai long bajajai dom setia kumta haba we udom we upenjem kam kanom mi kejinya sho kanom mi kejinya mai Henry ladakai equal kata kajing dom ki hangta kan kami kata kami no kata kajing shru kami no kata kajing sho kumta ha kajing jingi ni deban adjust yala ka jong kajing jingi nim deban IT yala ka jong ka bor kajing dom ha kajing jingi oi nim laban ong menta ngan ong pi ba kata kajing nim laban expect ba don uwe ru ubru hasla jong berthei ubam don kajing barot nangi ngidon ya kajing ha kajing jingi mapiru pidan kejinge mangaro ngandon laka jong kejinge ki wan ha kejing jingi haman lagi khlimat Henry ka shong hangibat kumnungin adjust ya kato situation ngani IP ya kanuksa jong Alexander Bukharao o Alexander the Great hakapor ba wan sheri India hakato kapor kapo kundu ya we usadhu udandamis ukwa ban yelam yo tau sadhu sha kanong ba jongu pan shong rangkat badu Henry uni usadhu uong ya u Alexander ngamtre hakata kapor Alexander ladap da ka jindom wong kumno menut makantaj ya ka jing ong jonga memtip mangade mano wong nga ngade Alexander Bukharao hakata kapor utau sadhu wong
hato milong bakrao se lada milong bakrao memjin dala perta hide memjin dala ong hide ba milong bakrao namar ba memlong bakrao mai haban ong ye kwe ba milong bakrao kumta memlong bakrao sagawe ngam tre ban le shime namar milong umrao jong umrao jonga hangtale kata ka jingdom jong Alexander kalang jor wong kumno me ong nga umrao jong me memtip ngade usim u Alexander bakrao kumne ngala ang penca ya ke ya me bat ya ne ying trap jome uta u dandames lani uta u sadhu u ong ya u Alexander bakrao katakin kede kemerau junga ka jingdom mem laban kontrol ya ka jingdom jome haba mem laban kontrol ya ka jingdom jome melong umrau haba nga ngalong kenrat ya ka jingdom kam laban kontrol ya ka jingim junga ong uta u sadhu ong sadhu ong shushu uta sadhu ya uta Alexander baka jingdom ka wan haga jingim janga tangba kam laban pengkela ya ka jingmut kam laban kela ya ka jinglon janga meken hit nga tangba ngam tre ban ken hit ime namar nga ngalong kenrat halor kata ka jingdom janga henry mepat melong umrau ha kata ka jingdom kumta melong umrau jong umrau janga pi haga jingim jangi ka jingdom ngim leban ailat baka ka jingdom kan kontrol ya ka jingim jangi kini ki bru ke babu aj menikani nga kondo we perlot janga dan hayeng sam jengaro ki ong ki bale pi kminti ya naki bahayeng sam jeng pi ya kata jing ai naki bahayeng sam jeng pi haba pidan ki kti bantre haba pidan ki kejat bantre kumno mi kminti naki bahayeng sam jeng pi ban pesai pi ban ai ya kata jing don kam jeng pi pitip ki jua kuno ki khama ki yengi shasla jeng berthe maka dika kamram joki ban pendap ya ki jing don kam jengi pi kata long kejing berkat kejing expectation kejing commitment pi jengi ponsen kapan sengusi ingi bat larangin commitment ti kanong one room kum kita kejing jia ki bas sengusi ha kejing jengi kejing commitment ti kalong ka bas siwa shubo ngade try jong office ka bangatre ngade usahep ngade u head jong to ka branch ka batre utu upion u batre hapo jonga u onga sar me onga me u klem onga pi hatu ngalawan pun boru ba mendi ban onga pi ngamla bang kontrol kata Menre gede kajing sngau jumu ngam la bang kontrol ya kata kajing sngau ya kata kajing le jang giwe hendri nga kala ka ka bang la bang kontrol gede kajing sngau jenga kajing la jenga kata kin kala ka bang la bang kontrol ula ban oi nga me ula ban oi nga pha hendri hanga kam de ban don kajing kata nim de ban expect baki wekin bura mengi nga shbu mta kum utrai jong ka yeng nga ai wai ki bru pekin sa ai jenga ngam de ban expect baki de ban bura menga kum utrai yeng koi kata long kum gunuksan IP ngim la ban expect igwe bakin pura minga tang bangan de utrai jong kami yeng ka bangasa ngam de ban commit anti baki wekin pura minga ngam la ban pon bori kwe bakin buram ya ka jing kan maru baka jing expect jong ka jing commit anti jongi baki wekin pura mingi katakan pen mong yengi kumta ngi de ban control ya kata ka jing sngo jongi maka jing control ya ka jing sngo jongi katakan kalong ka bakrau tam ha ka jing im jongi ngim ban ailat ya kata ka jingdom bakan kontrol ya ka da ka bor jong kwe kumbang menhakani nga ong phi ka we ka theory ba kani ka jingdom jongi ka don kum u switch ban on man off ya ka shong hapi ha e pin ai ya to switch ban kontrol ya ka jingdom jpi la pin ai ka ti jong kwe shim menu switch pin kontrol ya ka jingdom jonga pin kontrol ya ka jing jonga ne pin bat hadi ya to switch ban kontrol ya ka jingdom ha ka jingim jongpe ngim la ban expect ba ka jingim jongi kan long pasuk ka jingim ka pasuk ka bakman kam de ka to ka jingim ka ba amdan ki jinge henry ka jing suk ka bakman ka de ka to ka jingim ka ba hapleng jong ka jing hapleng jong ka jing jinjar hangta ngi lap ya ka jing suk ka ta ka de ka jing suk ba shisha kan mau ro ka ne ba ka jing long jong ki we phim la ban control ka ka ba phila ban control ka long ka jingim bat ka jing long jong phi hi ka jingim ka jing long jongai ka bangala ban control ka badan hakti jonga mana kini akan mau hak por banga tre hayeng chipang lawan ka phone chipang lawan ka phone bat ngas ngodom ka phone jenga balik ka riu chipang hado bangam la shu ang pendep iya kata ka kam jenga bat kata ka por nga sim ka phone jenga nga I no flight mode bat hakum kata ka por don go ka call ka baton kambha hakaba nga online nya go ka tiar bat uta brula persang man phone nga sansin Henry namar banga I flight mode ko phone jenga yo ban phone jenga pi kata kalong kajing ka example ka banga IP pa ponsen ha kajing jengi ladangin la ban control kata ka jing dom jengi kan one no ka bad consequence ha kajing im ka jongi ha kajing im jengi we
kan mau ro ya kan ne ka jing syabah ka por ka bangin dom ka shuntur jengi ka thale jengi ka karen step hado baga jimut jim prakhat jengi ka mensiam jengi kamla shubung control jika but ka ka bangi puson ka bangi pun hapok ka men hapok ka mensiam jengi ya ka tangi khlei no kan mau jika factory ka ba odeng kamla ban se ya ki ya ka jaklia ka ba pemi da ko hindri ka khlei pi ya ka tu ki aj kharat ni ong kata ka factory ka basna ya ki plastik kam la ban clay ya ki jaklia ka ba kumba pemi ki jaklia na po kata ka factory odeng kan mau nam ka jing jaklia ka mi na po jong to ka factory ni mar maka don ya ki tu ki jatia kum juru ha ga jing jingi darangi pusoni ka jing jaklia ha po ka jimut jum prakhat jingi ya ka bangi ha ka por ka bangi dom ki mi no kita ki jing jaklia bun sen ki ong manamar ba udi lamar ba bu aj ukran na kumta bale ukran kumta mar bonsen kerja aku ni ba hakapor ba utu bru bu ai but endau la bu ai ulas tamban thut konroi ulas tamban ban yesho ulas tamban wat ye kidau ban yesho ban yumai hayi ngasan but endau la kendit hiala syamestep pikali u bale pile kum tu manin met wong manga di than u ai ya kadau syakatu kiat kan mau tu kiat kam de kadau ba kade kejumut jum berkajung ulah puson lupa ya ketu kejumut ke basiu hapo kejumut ke jum berkajung ba ketu kejingdi jung golong kumban ai ding ya ketu keding bat habakam ne kumta hangta kan penjat de gue haba pi on ya gas pi on ya lighter gas marsin on lighter gas fi la off ya ketu silinder gas pi on ya ketu ding kana me marbliu pi la off ya silinder gas hendre da fi on ya u silinder jung gas marsin on ya gas ke me no gading marbalai maka jingdom kadang lupa hapok ke jimur ke jimper kacungnya kan mau ya kan ba ke jingdom ke jongi ke longkum ke tu gas ke syong hangi langin ai hak ti jong kiwe kontrol ya ke tu ke jingdom jingi ne ngin kontrol himangi ya kata ke jingdom jingi kum tangi de ban le darangin don kata ke jing sngo kum kata dara ki bru ki insult ya ke jing jingi dara ki jing ki wan hak jing jingi ngilaban adjust ngilaban kontrol ya kata ke situation hak jing jingi Nanga skem baka ning video karwan ra ya ka jinggur ku ha ka jim jumpi tulong pi ka nuksa ka babha nakmenta jongkyuwe ngin second pi ha ko par ki video tar hadu ko ta kapor bye bye stay safe